Ko mesim janga takor khuyo try. Bat bara kabah ngai kerteng bukhu jangu ko mesim janga takor khuyo try wat klet kijing le bha jangu bara. Tong ini duai. Au blai pa jangi ba beneng saisen pan iwana kane khlemat naga janmit. Banai ngo ime au blai ba mela dar nikal lamban ngi kane tayo bro tayo ban me pla pat ban me a ngi kane kalat kane kasngi ka khra ba khoi ban tang jame ban sakri ban yaro ban pendon buram ya katang em ko badon bol ka jame gumta isnai kar khuyang i ba kar khuyang ne program ngai ti ga jing yalam ka jame adu bas dang adu bakot jongka ngau ya ga jing duai ka jongi tabang idam ipan ki pran ne tan kran penem jong Jesus Christ menta wala kartaru amen. Nakaliang jang ka balang presbyterian nong thamai ngai ngo yau blai open yo pating hi kane kalat bangila ban sakri bat pendon borom yahu la kalong lamba kane ka online service la ne ki wei pat ki jing sakri ki jong yau blai dang sngoba kane ka pol ya baro ki nong simenta ha kane ka program banya ai khublai ru kumjo ya ki to gi ba pai ya kane ka program lamba ka YouTube channel bat ki wei ki network ha ki yeng ki sam ki jong ki manta ka sngi ka dai kha san tre unailar ar hajar ar phoi ka blai ru ka sngi lai lo jangari India Independence Day habakum gane ka sngi nirai ban ken mau bat ai ngo yo blai bopun yo yang i ka ri ka balai lo ban ngin duai ro bo blai bon penyo yang i ka jing sekri ka balai lot ha kana ka sngi ba ki por baro jong ka jing em ka jong i teng ya ka jing sekri ka jong ya blai kana ka janmet da ka bangi sno lang ka jing roi ka ba san spa nyau falai ban hadin jong ka jing roi kum bala pen bai program ngan sekerpat i wei ne ki rangba jong ka balang masa Andrew bare bai sa sno ha ban yalam ngaba pules dang bat duai ban hadien kata nganong lupa baden beladap ban duai ngan sakarpat yai masta tiboni rangba balang bain snobha bat ai ka jingruai ka ba kerpang Shong pen cham các tin pen khao ya u nong pen im na ka bangun kan chop na kut shakun kahi ma ba utrai ki bor ki bom chukun uji cham các tin pen krao ya u nong pen im na ka bangun akti ka mon u leng u trai jong ni u shong ha ban da ka per thei nong mo chong u kan long cham các tin pen krao ya u nong pen im na ka bangun slow kong en ki reu ngen u chi su hi on pa
becha ying ba la thao ki angel khôn kin sa wa shen ban tu roi play to le Tashwa bangin let shigijing duai ngan puli kat tu kat ni na kaktin ka bakhoi ka bakantang ka jong blai ka bangin shem na u Jeremiah ka lanong ka ba khandai ka dekhot ka ba arphulai bat arphusau ban ithu yu blai ka long ka bakor tam yu briu bat no Matthias ka lanong ka ba arphuar ka dekhot ka ba khatsan hadu ka ba arphuar ki kentien ki ba ong kumni no Jeremiah ban ithu yu blai belong kalong ka bakor tam yu briu kumnu wong utrai what I bu uru start un sarong halaka jong ka jing start lamni u kraw bor un sarong hakabor uru spa tunum sarong hakaspa jungu handai uta ubas ngo sarong tu un su sarong hakani bu lo ushampang bat bu ithu enga bat nga ngalong utrai ubadon ka jing le i ya ka jing bishar bat ya ka hok ha ka khandau na ba hakini ki ke nga so bha ken ong utrai kumjuru na Matthias kal nong ka bar par ka khot ba khatsan hadu par pa shaphang ka ba khajna anda kumta ki farisi kila let ban yasalla kumno bakin yo yaryam yu ha ka ktin te kumta kila pha ha u yaki sinran jongki lem but nong bu herod ki ong ko nong hikai ngitep ba melong ubashisha but me hikai yekilinti ublay ka bashisha but mem nyo yenu ru ba mem nyo but mem khmi yekikmat kibril namar kata to ong hangi memut kumno ka betnaem ban ai khajna hau kaisar ujisu te ba ulatip yakabut ba man jungki uong balai phi pen shai anga phi ki ba arsam to pen iu sebai khajna hanga kilawan lam te hu shisuka u ongru haki kane kador kajing tho shalor kijong no ki ong hu kijong u kaisar hangta u ong haki naba kumta ai no hu kaisar ye kajong u kaisar but ha ublai ye kajong ublai te habaki osngo ye kata ki kendet but kata kila e no yu kila lek na to blain kul kui kini kinti ini lech kijing duai ni ai ngo eme ko pa agani ka por ba kani khilip mat acha bangyo banwan kumni acha kum kabalang kum ki khun ki jongme banyo ban shakri acha agani ka yeng ka ba khut ka ba kantang ka jongme wat haba kum kini ki por acha ki bangi sha sar agani ka khlam acha ba medang ailat ingi acha bangin yo langba ki channel acha jong ki YouTube but ki wei acha bangyo ban mani ban shakri ya me acha bangi ngej acha bagani barok khot kari ka jingyalam ka bastat ka jongme bangila ban long kum bangila ban pelong ini kum bangila ban pelong kari ka jingyalam ka jongme ko konrat bi ngaduai kani ka por kani ka khilmat acha ai kini ki kentien ki bami na kani ka pulpit acha kan long ki kentien acha ba ai jing kermen ni kitu ki bala du jing kermen ye kitu ki bala jingai nam ye kitu ki basyam jing hajing im jong ki acha long bau ni khlam acha but kumju ro am tang kata yikitu ki bala jingai na jinget ki jong me acha ngaduai shisha acha bakin yo acha kata ka bor acha ban phai same acha pedeng ki bor kum kini ro acha but kumju ro acha kini ki kentin ki bangi pulih kini ka bor kini mat ai kin ki kentin acha ki pa pendap bor shisha ngi met but mensim acha bangi la ban clear ladi wat la ki ido jingkermen acha ndre ngaduai sashi sin ko pa hagani ka bor acha to ayu shakri jong me ban sam kini ki kentin ki jong me kan dei acha ka kentin acha ka batay yang ino met bat mensim ro acha bangila banya chakmat acha bat ngindon de jing kermen hame acha de jing khmi lenti acha baka balawai acha ka lawai ka banwan ka dei ka bakham pharna acha bani kini ki ro barko adwai sashi sin acha be men shimti kini ki por kublai shibun acha na mata ki be mi ai mar menta bal adai kum kini ki por ngi sang ban nyokor acha ki jing ker khu jom na ki jing bam lai lu jung hi acha ki jing sha te jung hi acha ki an ki kan don rei what happening kita acha ngadwa acha ba ki jing e ki jom ma acha ba tap lut bar kho kita kan yalam kan bitin ngi ha ki por kum kini
pan maap iki pop iki jing rekang demi ngi dwai ba men shimti atrai ngi ba men khot ingi atrai shaka jing mani ka ba shisha atrai bangin so sarong bangi tep shisha me atrai ha ki jing start ni jing shampang demi yakini baro khot ni pan ngi uidam ta kan ra chung Jesus Christ amen Banduai hun, banduai hun, balam yang nakus lai hun, lam hajania Ngai kublai yai ba Andrew bare ibalai alam ha ka jing pules dang bat ka jing duai bat kumju ya masta tiboni na ka to na ka banta ka jing ruai ka bakar pang ga jang I to bulai ni kar khu bat don ringkat ha ka jing shakri ka jang gi o bulai ha ki por bara jang ga jing em ka jang gi ha ka ni ka por ka munta pat poi shakwai ka banta bat kata kalong ban snap bat skor ya ka tin ka jong blai
Nakaliang jong kabalang idap dakajang sngok men ba irreverent lendans im ilakloy ban penbej ya ilakloy ban pedang ya kajing penbej jong kabalang banwan panyasam ya kaktin kajong oblay hakane kabalang kajong i Pastor lendans im idei pastor insyas jong kabalang Presbyterian Maulai Maura sai sien pat ublay unom ina undarun kan jong syekri ngay siam ke bara kibin sa pendap kane kapor kanlong da kajing darnikat kajang oblay da kane kapor ka benta nganai tino ya kane ka program ha kajing penya jong sto lendans im I temen besan CRKJ ibelong chairman jong di GSing ki pastor bae jongi bat ki temen besan bae jongi ki dekat komiti balang bat ki para bangit bae baro jong balang presbyter nong tmai ki para bangit bae ki ban ki wei pat ki balang ngai kuble fi baro haga kerteng ga bakordor tam ka jong utrai badu nong penim jongi Jesus Christ ngadap da ka jing kemen ga bakrau ban yo egene ga lan ban mani ban shakri ublei lembat fi kum ka balang nong tmai batru ban yo egene ga lan ban sami ga khubor naga htien ga jong ublei mentaga sngi ka de Independence Day ka sngi lat lot jong kari India bar ngai khuble phi baro ki ba pet ki ba khmi ki ba yo sngo ya kane ka jingsing ka phang pedeng jong ka khubor kalong I know how kaisar ye ki jong u kaisar but how blay ye ki jong u blay ya ka bala pensyong nongrem nagato ka benta ka bala puli menne ka gospel u Matthias ka lenong ka ba arpuar ki khat khatsan hadu arpuar hasua bangini osngoi ka khubor tongini pendam haga jingduai au blay bok pau jangi babeneng ngiaingo yeme ba meladon rengkat bat ngi haga ni GSing bat menta bangila poi ka benta juga jing sami ka htien ka ba em ga jangme ngi kerpat ba men yai don rengkat bat ngi bat ba men pensyai ngiru da ka bor ka jong men sim bakhot yakini ngi pan ngi dem ngi ngo bat ngi pediang ru haga kerteng ga jong utrai badu nong penim jangi u Jesus Christ amen I how kaisar yaki jong u kaisar bat how blay yaki jong u blay yakani ka jihikai ka jong Jisu la jubatai haki arteli gerukom kabanengkong bau Jisu u kubur bansiu yaki kajana kabaar bau Jisu u menjur baki don arteli hima kahima jong kaisar bat kahima ka jong blay kabanengkong bau Jisu u kubur bansiu kajana kani karukom perkhat kawan nengkong nau Justin Mata lanila tho nengkong dau Justin Mata uwei negi kpa joga balang haga spa snem ka baar haga kot ka jong u first apology uong bamangi ki kristan ngide ban siu yaga khajna hagito ki balatung halor jongi bat bamangi ngide ban pendap ye lagi jong ki jingkit kle baro namar balahika yangi dau Jesus Christ hi ubah bakila kli u ka bitne em ban siu khajna shu kaisar ka jubab ka jong u kalong ka tu ka pisa ka doni ka shap jongno kabaar bau Jisu u menjur baki dan artli ki hima kahima jong kaisar bat kahima ka jong blay barabangi menjur baki dan artli ki hima kamut bangi deban ai kabadai show kaisar ya ka hok ka jong u bangin ai show blay ya kabadai ka hok ka jong u bat ki dan arngut ki kpa jong balang haga spa snem ka bakhan riu ki bala tho alor kani uweu de Martin Luther but uweu de John Calvin Martin Luther ong bangi de ban phia ye ki khon jong Adam haki artli ki kan hon bat ka jinglong de khot ka jong ki ha ka hima ka jong blai bat ha ki hima jong ne ka perthai ni de ban pania pher ha padeng ki ne ki artli ki hima bat baro artli ki hima ki long ki badon kam ka wei ka penmi ya ka jinglong men sim bat ka wei pat ka penmi ya ka suk ka san ha ka imlang sa alang bat ka pelat yangi na ki kam ki basniu ha ka imlang sa alang u John Calvin u ong ba u brio u don hapo artli ki jingsen shar artli ki judge sarkar u brio u don hapo artli ki government
kawai kadai ka jing sanshar ka bakan jaman sim, kawai pat kadai ka jing sanshar ka bakan japerthai. Kani ka jing sanshar ka bakan jaman sim, ka sandur ya ka jing tiplem badai ka mensim ka jau brio, ban ia jau blai ban syakri ya o, bat kani ka jing sanshar pat chong kini ki hima juga perthai, ki hikai ya brio, syapang ki kamram bat ki jingkit kli ki jong o, nagabenta ka bha kamihat jong ke imlang saalang. Pila ban khot ya ka wei ka hima ka ba kenja sim, ya ka wei pat ka hima ka ba kenja perthai. Kadon ka balai pat ka rukom so tho, henry ka ni ka balai ka de ka rukom so tho ka ba bakla. Henry ka balong ka bakat tu kat ni ki brio ki bat ya ka hadu menta. Bat kata kalong ba ka balang bat ka sorkar kim don jia dei ai ru hapadeng jongki. Kim don jia dei ai ru ka balang bat ka sorkar. Bat ki brio ki banget ya kani bonsin ki jusot na ki kentien jo Petros hagikam ki apostol san arfu kendai ngin kongo yo blai om ya ki brio. Bat ki penman ba u Petros uang bangin kongo bet yo blai bangim don kam shu ban kongo iki brio. Henry kani kadi jing soto bakla kabo Petros umut ban ong kalong bahalor ki an ki kanun jong ki brio kadon ka an ke jong blai balar ki tengku ka an brio ba ka an blai ngingin kok ngo ya ka an ke jong blai laringi pet ya ka jing im bat ki jikai ki jong tra jisu bat lingba kani ka jingja ka bangi puli hau Matius arpuar u jisu hikai bangi ngi de ban buram bat ban kok ngo ya ka sorkar. Namar ketakum ki kristan ngi kok ngo ya ka an bat ngi siu ki khajana ki jongi bat ngi buram ru ya ki nongmi khmat ki balong halor jongi hoi ka balang bat ka sorkar ki la bandan ke jia pher jingmut hateng ngim ya menjurlang halor ki ki baro henrei hawashim kulum pat ngia treilang naga benta ka bha kamiat jong ka imlang saalang. Let's say dona peding jongpi ki bala banong nga tengam sultanat iginong senshar jong jella ka jongi nga tengam sultanat iginong mi khmat ki jongi henry lakumnu kumnu ruken mau baki ni ki nong mi khmat baki ni ki nong senshar ki de ki bamangi hingila jit lingba ka election ka bolong democratic ka bamot ka jingjit haga senshar pajba namar kata ngi de ban buram eki ladau jisu ang gigi jiu kibasa syasen syar haka hima rom kaba leben kaba le don bor holor jung jiu kat no tamba mangingi de ban buram bat ban kongo ya kani ka sorkar kaba mangihi ngi legit yaki lingba kani ka jingjet pajba larangi don ka jing persya ya kanu ka polisi ke jong ka sorkar ngila ban kedau ya kata ngila ban peni ya kata nakapor syakapor om da ka jingele persya henry dikilat kelenti ki bala don lupa naga benta jongi halor kani ka jihikai ai shu kaisar ka jong kaisar ai shu ublei ka jong ublei ki don lightly ki aka ki bangin khmi ya kani ka jitho khana ka banung kong kalong ka jinglong jingman jong ka perthai ha ka to ka por ka jong jisu ki nongsen shar roman ki ba khmi ya kani ka Palestine hak tu ko por kila penjari ya kata ka census tax lani ka khajana hal ka balongkat kum ka jingbun brio hang ta Palestine bun ki brio ki isi ya kane ka khajana bat kila apil ba ngimla ban siwe kane namar kala bankhia yangi utau juda sunong Galili ula penkhi yu pajba ula penkhi yu pajbor ban yale persya ya ka hima rom baru hikai ba ka jing siu khajna ka rengkat bat ka jinglong brau mudur kum kata ru hikai ba ka basiu khajna ka de ka jinglong brau baru juda sunong Galili ulah hikai ba ublai batang ma umar wei udeus im bat ba ki jiu kim dan kam ban siu khajna shau kaisar ki nongsen sharom ki persya jure kani bat ki ele e kani de ki bon snem kani ka jingki persya ya ka jingsiu khajna ka khlan bahaju dia hakapor ka jong jisu namar katau habanda sumar bha yala di kumnu kren namar ba kidon shibun ki jiu ki ba persya ya ka jingsiu khajna kaya srim phila banong kumba ni ekli kini gisngi hatu ki kristan ki deine ambanshim ya kani ka covid vaccine
lar pi jubab haot ki don ki breu ki banum sultanat epi namar ki perkhat banyim dai ban shim ndrai lar pi jubab ni song tho ba kata kalong ke jubab ke babakla ka ba ki wai pat kin ong ba kani ke dige jihikai ka ba yalam bakla knang ba jusai ngani thoi pi ngatinga nge baka vaccination kalong ka jubab ka jong blai ia ka bangila duai baro kito ki benai mencem snem bangila duai atrai ai ka dawai yangi bat mentau blai la jubab yangi ling baka nega vaksin habala kli yau jisu ia ka nega jingkli spanga jingsi khajna kalong tang khendiat sngi hadien bola rung haga buram haga taka nongba Jerusalem kabangingi ken mau bat ngingi rakhe kum ka Palm Sunday ndau jisu lawan runga Jerusalem usang hau khon kada hangta kibreu kila ya lot i jankup jongki kila siang hagi tegi surok Jerusalem bat nangta kila kawe yakini giding talai bat kila pertajam hosana yau khonu debet long balakerku yau tau bawan haga kerteng utrai bat la keli gane ke jingkeliru hasua jong ka jing rakhe ka niam ka jing lat ka bangi kum ki kristan ngi rakhe kum ka Good Friday kane ka niam ka jing lat kalong ka jing sa kan mau ya ka jing pelat ka jong blai ya ki Israel na ka ri ka jing long brau na ka ri Egypt bat namar kata hakane ka ayom shua ka niam ka jing lat bon ba ki jiu na keleng ka perthai kilawan ki pilgrim ban mani ublai ha ka temple ha Jerusalem kadi ka por jong ka jingki pajba jong ka jing ri katakan national awakening badai hakum kani ka poru ba ki jiu ki basion ya ka jing sensar jong ka himarum ki pen pau pajba ki pen pau peleng ya ka jing persha ka jong ki roman ki song thoi kani ba namar kata ulat jong ka Judea jusa a Jerusalem hakiwe ki por re hakum kani ka por wan kerpang ban sa a Jerusalem rengkat bat kisipai ki swar ban yada na ka no ka jingkan wen ke jong pajba balada jabu pajba o ki puk persha kiladon kisipai ban tem ye ki jiu ki bitar ha ka to ka por bat ki nong roman ru ki da sumar bat ki da husiar ban sensar halor nu pajba kade hakum kani ka por bar hapeng kani ke jingki pajba bagi Parisi bat kinong bot jong Herod lani ki Herodians kilaya sela subut ban riam yu jisu ban pengat ya u haka shrip ngi puli Matius arpu arlenong ki dekat katsan kan riu nakumta ki Parisi kila let ban ya sela kumno bakin yo ya riam ya u jisu haka ktien ti kumta kila pha ha u ki senran jongki lambat ki nongburu Herod ki ong ko no hikai ngitip ba melong ba shisha bad ba mehikai ya galenti ublai ha ba shisha bad ba memnyo yanuru na ba memkmi ya ka khmat ki brio kila penro yu jisu ko no hikai melong ba start melong ba tip lu ki baro bad memnyo silang khmat yanuru ki Parisi bad ki Herodian lani ki nongburu Herod hakiwe ki por ki asyun bha iwe ka jing asyun ka balong thlong mlo thlong sing re hakum ka ni ka por ki aklet lo di kita baro habaki wan ban wadong ban riam yu jisu ka shrep ban kila kli ya ka jing kli ka dekat ka bakhat nyau namar kata to ong hangi memut kumno ka bitnem ban ai khajna hau kaisar ka bitnem ban ai khajna hau kaisar bat kani ka jingkli ka jongki kamdei tang ka jingkli sapang ka an kare ka jingkli sapang ka jinget ro kamdei tang ka legal question kadei ru ka theological question hato ki ju ki betnaem ban siu khajna shaki roman ladau jisu la jubab haot kin keno yo baudeu ba iet ya ka himarom badu be trailang bat ki sipai rom lada ujisu ula juba ban ong mdon kam man siu khajna kin keno baude nong pen khi perthai bar unong persha ye ki nong sensar ujisu ladu jubab hooj ru ungat aga jing ladu jubab ru ungat aga jing baru layu ya kata kasrip ka bakila pen ap ye o ngipoi syaka benta ka baar bat kata kalong syapang ka pisa syapang kata ka shisuka kabaki akren hang ni
Haga jaka bau sujuba bet uji suong to pen ianga ya ka to ka pisa ka badai ban siu khajna ngipuli ka khat pra hadu arpuwei uji su te bolatip ya ka buit baman jongki ula ong balai pi pen shoy anga pi ki ba arsap to pen iyo subai khajna hanga kila walam ti ha u shisuka uong ruhaki kani ka dur bat ka jintho Shalor ki jongno kani ka dur bat kani ka jintho kani ka jongno kila ong ha u ki jong u kaisar bat ka jing ong ka jong Jisu ban pen i ya kata ka shisuka lani kata ka denarius ha katan rai gri ka pen i bat don kata ka pisa ka bau don ban hikai yaki kata ka shisuka lani ka denarius kalong kumba 100 gram ka rupa bat kaya rengkat bat ka belas ni ke jong ubriu hak to por bande khen ba ka dor menta phila banong kaya rengkat kumba sauspa lani sanspa tengka bat kani ke denarius kalong ka bapenmi da upat sha Tiberius u ba senshar ke himarum hak por jong ministry ke jong tra Jisu kani ke denarius kani ka pisa ka jong u kaisar hi da ka ba usiu ya kisipai ki jong u bari ki brio sarkar kadon ka sharp jong himarum ha kata ka denarius bat kani ka denarius kaya pher na ki wai pat ki pisa tama bat ki pisa rnong ki bala penmi da ka senate jong ka himarum kaya pher na ka pisa ka ba penmi da u sim herod namar laki jong ki nong senshar ki don laka jong ka pisa bat laka jong ka dor kajing bujili apa yang jongki wat ka temple rua Jerusalem ka penmi la ka jong ka pisa da ka baki jiu kin siu ya kajing aingu ka jongki ka denarius kalong ka dak jong u patsha namar ba ka don ka dur ka jong u hangtu bat ka don ka jing thoru ka bapen bena ya ka nam ka jong u ka dur ka jong u patsha Tiberius bat ka jing tho Tiberius Caesar Divi August Fili Augustus kabaong u Tiberius u Kaisar u khonu jong blay u Augustus bat kani ka sakhi ya ka jinglong blay ka jong u Kaisar kumbo kamyalade hakmat kinong shong shnong jong himarum kipisa haka perthai menshua kilong kalat ban penbena ya ka nam jong utaw ba penmi ya ka pisa ban penbenai ka jing kraw ka jong u bat haka pisa labu ika dur jong usimu nong senshar kenang beki briu jong ka hima kin burom ya u om tang kumu patsha hanri kumu blay haka ni ka perthai haka jo ko rukom hagi ni gisngi ngiyo iba la penmi ya ki skim sarkar rengkat ka dur jong nong senshar kenang beki briu kin burom ya utaw nong senshar bau ai kata ka skim hakajo ko rukom la pendon kam ya ka social media khnang ban kantiu skong yanu khnang ban penbenai ka nam jongno lingba kineki social media chong ka juk ka bamenta bon ki jiu namar kata ki persha jure ka denarius namar ki ong ka hukum ka baar ka ong ba ombit ban shnaya ka nu ka dur blai bat ombit ban mania ka namar kata don na pedeng jugi kibam trek ban penon kami ka pisa jong u Kaisar Tiberius namar beki ong kadai ka jing bani blay thau kamat ka balai kalong ka jing jubab ka jong Jisu ka bapala kalong ba Jisu shim penrem ya kata ka dur ka jong u Kaisar henrei ula itu ya ka kum ka dak jong ka jinglong patsha jong u halor jong ka himarum muduru Jisu u jiu hapren ki briu ki ba isi ya ka jing drodor yanuru u itu ya kata ka dur ka badon ha kata ka denarius but uang u Kaisar udon hakte bandawa ya ka khajna namar ka dur ka jong u ka don hangtu ka shap ka jong u ka don hangtu but u Jisu u so thu e ka jing seo khajna kum ka jing mane yo Kaisar bau de blai henrei kum ka jing itu ya u kumunong senshar halor chong ka himarum kumbangila ong ki Pharisi bat ki Herodian kila keli gani ka jingkeli khnang ban riam ya Jisu henrei ki yo ipat ya ka jing start ka jong Jisu baulat na gani ka shrip ka bagila pen up ya u
haba ula keli kadur jong no kadon hang ne bat ka jing tho jong no ki haban jubab ka jong u Kaisar Tiberius barhadin ka tau sa ong gini ki kentin ki ba khrau ki jong u ki ba sa ban ngi haduk menta ka dekat ka bar puwei nabakumta ai no ho Kaisar ye ki jong u Kaisar bat ho blei ye ki jong u blei ai no ho Kaisar ye ki jong u Kaisar bat ai no ho blei ye ki jong u blei kani ka kentin ai no hagatan rai Greek kalong apodidomi kabamut penpaino kabade hak ka jongki penpaino haba kila ong bakadon ka dur jong u Tiberius hagani ka pisa tu Jisu ong taino laraga de ka jong u laraga don ka dur ka jong u te aino sha u patken bat habola jubab kumne kini ki Pharisi bat ki Herodian kim don jubab sho ye u kad khot ka ba arpu ar te haba kila yo snow ye kata kila kendit bar haba kila eno ye u kila letno u Jisu ula khliap nia ye ki Weu niu Tiberius Kaisar pila ban keli haga jing em shimet jong u de breu basniu u de breu ba auria ba ba lengkar ba ba le ki kam auria wat bat ki knarit u de nong peniap breu ula banben ya ki million ki breu hapo ka himarum kentup ya ki breu ki jong Jisu ki jiu henrei wat lag ataro u Jisu wong dei ban siu khajana ye ke bade hok ban yo e kata Nringim de ban soto bakla u Jisu ong tang ban siu khajana ombau kubur ombau pediang ya ka jinglong jong Tiberius bat bau menjurlut ya ki polisi ki jong u Henry klet no shipor kata ka jing ong ai shu Kaisar ka jong u Kaisar khmi pat ya kani ai shu blai ya ka bade hok ka jong u ka jing kali ka long ka ai ka bade ka jong u blai ka ai ka badon ka dur ka jong u blai lara kani ka pisa ka kit ya ka sharp ka jong u Kaisar ka ai pat ka bakit ya ka sharp ka jong u blai ka juba para bangit be ka long mapi bat mga namarla thau yengi hagadur bare ka jing sriem ya u blai ngi puli haga kitab Genesis kalenong ka banengkong ki dekat arpun riu hadu arpun nyau baru blai ula ongru Tungin ya thau yo breu haka dur jongi kat bakum ka jing sriem jongi hi bakin sen shar halor ki dok ha ka dur yau bar halor ki simbeneng bar halor ki kinjamrat bar halor ka perthai baro bar halor ki eki kinja ba par baro ki ba par halor ka khendau kum tau bleu la thau yo breu haka dur jong u hi haka dur blei ken ula thau yo u shinrang bat kenthai ula thau ye ki ngi puli ru Genesis kendain riu bala thau yengi hagadur bat ka jing sriem ya ublei namar ka tangi di ban ai sha ublei ya ka bala thau ka dur bat ka jing sriem ka jong u ngi di ban ai lut ya la di ha u apo didomi ka bamut pan phaino sha ublei ka bade hok ka jong u baro ka bangingi long baro ka bangingi don baro ka wan na ublei ne phi ong ba phi yo ka jing start na ladi ba phi yo ya ka jing nang ban trai ban kta na ladi em ka khtim ka jong blai khai kai yengi ba baro ka wan na blai bat nang ta kum ki kristan la ya thu ru ba ngim long shu lagi jong henry ngi long ki jong Jesus Christ u bala IT la de na ka banta jongi baru bala siu spa yengi da ka dor ka barem ka balong ka snam ka jong u Ibai korin lenong ka ban riu ki dekat kat kendai arpo. Hatu pimtip bakata ka met jong pi kalong ka ying shong men sim ba khut u ba po jong pi yau ba phi la yo na blai bat ba pim long la ki jong hi pim long shu la ki jong hi namar la thi no ya pi da ka dor ba ti namar kata to pendan burom yo blai ha ka met bat ha ka men sim jong pi ki ba long ki jong blai bat met bat men sim Hilong menta ki jong ublei namar ka tangila ban bu lengkot ye ki jing hikai ki jong Jisu hakini ki arteli ki jing ong wei baro ki brio ki de ki jong ublei om jong ka sarkar baro mangi ngi de ki jong ublei om jong ka sarkar kum ki kristan khamtam ngi de ki jong Jisu Christ namar la siu spa ngi daga snam ka jong Jisu Christ ka baar Henry ngi ban ai
Syau Kaisar kabadai hok ka jong u. Ngidiban ai syaka sarkar ya ka khajana ya ki khajana. Ban ai syaka sarkar ya ka buram bat ka jingkok ngo. Halor kini ki jingikai ki jong Jisu. Ngila pan peniadai rui kiwai pat ki bentah ka jingim ke jongi hagani ka perthai khamtam habangi rakhe ya ka Independence Day ka sngi lai lot hagani ka sngi ka banung kong kolong ka jiadai hapadeng ka balang bat ka politics lani ka jiadai hapadeng ki Kristan bat ka politics kidon artli ki rukom perkhat ki balong mar persha ki bangim dei ban bot ka wei ka balong bangam kwa bandon jiadai ai ru bat ka politics namar ba kalong ka baja khlia bat ki baperkhat kum takim tere wat ban the vote ru hakapor election kawai pat karukom perkhat kalong ba an ya telun bat ka politics bat terekam ru tangling ba ka politics kat hadu bala klet yo blai bat bala klet ki baken jaman sim ka hikai ka jong Jisu ka hikai jo ka testament ka batmai kalong ba ngi emagani ka perthai ngi don ka jingket kli shaka san perthai ya ka bangi de ban pendap ringim de ban klet pat bangi long ruki nong shong shnong joga beneng bangi de ban a shu blai ya ka badai hok ka jong u Martin Luther bat u John Calvin ki hikai yangi bangi em haki artli ki hima haka ju ka por ar ki hima haka ju ka por ngi don ki hima joga perthai bat ke hima ka jong blai ka bangi de ban a shakini ki hima joga perthai ngin ailut bat nginum klet ya la ka jong ka jingket kle hang to ka bangi de ban a shakahima ka jong blai ngin ailut kajing keli kalong hatu ki Kristan kila bani shimbantan haki kam san perthai lani haka politics kajubab kalong hoot ngila bani shimbanta henrengim de ban klet e kajing long Kristan bat hang toru haka jelli jong politics ngide ban sakhi yau Jesus Christ kajing keli ka baar hatu ki pastor kila bani shimbanta haka party politics hatu kila bani yang election kajubab kalong namarba lapania khlat ya ka balang na ka sanshar khadar hagaktin parang kiong separation of church and state mangi kung ki pastor ngi buram ya ki nong sanshar haga jelli jong ka san perthai ban ngi duai na ka banta jong ki ban ngimtur shatairu ban makiru kum ki nong sanshar ki buram yangi ban mamakiru kimtur shani ha kani ka bentam kadon ka to ka jihi ong haka por bangi pendap ega jinga thok song kurim ke ai ya ka bau bleu la penia so tu briu onom penia khlat syapang ga jinga dai jong ka balang bat ka politics pat ngi deban ongkum ne ke ai ya ka bau bleu la penia khlat tu briu onom penia so ka baar ka jingko ngu ya ka sarkar ka khtin ga jong blei ka hikai yangi bangi deban ko ngu ga sarkar bat bangi ne trailang bat ki ni pule iwei Petros lenong ka baar ki dekot khat lai khat sao tu phin pen ko ngu yaladi ha ka jing penya bakanja benri baro naka bentau trai la kalong haus kum hau bahakli lani haki leng skor kum hakiba lapha dau ya ka ban penhiar keput halor ki nongle basniu henre ya ka ban yaro ya ki nongle babha kani kamut ngide ban kongo bat bani trelang bat kita ki basen shar lor jongi laki long ki rangba snong lani ki sketrish nong lani ki rangba dong lani ki nong sen shar joga jela megalaya lani ki nong sen shar chongkari India kani kamut pat bangi long ki nyang kongo jonga sarkar bangin shu pediang lotkat ka baki ki ong namar baka Bible ka syaingi ban yadaya lade ka syaingi ban protes lada don kanu ka an ka kanun ka balong persya ya ka jingit jongi kum ki Kristan ngin pen ha ka rukom om daga jinga snam om daga jinga le re ka rukom ka balabu bet bu renti naga benta jongi waru jisuru ula pen te hakmat jong kata ka dorbar ka bala bishari o hakmat jong ulat o pilat watu polru u apostol habakila le ben o haga jing sha set bendi ula protes ula peni ya kania persya banong phile eng akum ni habang ade nong song snong jong himarum u apil sho kaisar barula yokla ban let sharum ban sha bishar hau kaisar namar kata ngia kongo bat ngia trelang bat kabor bat kibor sarkar ngimde ban shu persya
Teng-tengi bagi beri kila super syai ke baro. Bara gini gisngi baga sarkar ka persang ban penyat ya gani ka vaccination kenang ban ya dayangi na gani ka jingpang klam ni yu ibadon ki bada persa jur hadu kata-kata. Haba ki beri sarkar lingba jong health department kiawan ban ai ka jingpen syai ki beri ki pen pau pen ban ya ka jing persa. Ngahi shimet nganget ba ubleu la jubab igi jing duai gi jongi ki banado ka snam arajar arpo bingila duai atrai aingi ka dawai ban pelat na kani ka jing pangklam bat menta ba ubleu la jubab lengba kani ka vaksin na kermen bat nga kentu ba baro ngini shim bentalang kanang bakan long ka jinga dayangi bat ka jinga daru ya ka imlang salang baro kawai bat khaddu ka ktien ka jong blei ka kentu yangi bangin duai na ka benta kinong sansar jongi Rom lenong ka ba khalai, iway Timothy lenong ka ba ar. Hang tola ong yangi, om tang bangin sujit ya kita ki nong sensar lo jongi, bat bania trelang bat ki, Henry bangin da duai ru nagabenta jongki. Barakum gani ka sngi Independence Day, habangi rakhi ka jinglat lo jogari India, ka day yangi, bani shimmata ka jing duai lang, nagabenta ki nong sensar ki jongi. Ngin ai shu kaisar kabade hok ka jong kaisar hagajo ko por para bangai beet wat klet ban ai shu blay kabade ka hok ka jong blay naga benta ka buram ka jong u amen ngin duai ko blay ko pa jong i bahabeneng ngi kerpat ime ko try bemen kerku ye ka khtin ka ba im ka jong me ka bala basah padeng jong i bangin so thu bangin ai shu kaisar kabade hok ka jong u Henry halor baro bangin ai shame kabade ban ai shame ngi duai nam taginong sansar ki jong i Kinong sensar halor ka shnong thau, kinong sensar halor ka imlang saalang, kinong sensar halor ka jilla Meghalaya, kinong sensar halor ka ri India, ba memen ker khuye ki, bakin yo ega jing start ka banamehi, bakin la ban sensaringi, ha ka hok bat ka jing shisha, ha ka bha ka miat bat ka roy ka par chong baro. Kerku ko try kan rat ya ka balang nong thmai ke jongiru kerku ye ki nong sharai be ki khot committee balang ki basen sharlo jo balang ba mangingin e trelang bat ki bat ngingin kersan roi ki de jing duai bai ka kam ke jong me ling ba ka ga balang ngin la ban peniha chaprang ngi ai ngu ime ko try kan rat ba mela don ran kat bat ngi ba mele sngo ki jing duai ki jongi namari kini baro ngi pan ngi dem ngi ngo bat ngi pediang ru ha ka kerteng ke jong try baru nong penem jongi u Jesus Christ amen Toman tapat ini yo bania duai lang ya duai ya sai hakmat ka jong blai na ka benta ka jing don kam ka jing im ka jong i wei pi wei ban na ka benta ka balang ka ri ka jai pi kum ka ne ka por ka bangi mat ya ka ne ka khlam jing pang COVID-19 te na ka benta ka ne ki mat ki jing duai ka banga kerpat bangin ya ka maulang ka jing duai ka long bau blai bat scam ya ka jingai ka jong i Rang jong ka nega jingpang COVID-19 bangila ban syanya hau kipor bara doai kerpang nak kebenta kiparangai jong ka balang kibasyak ta lamba ka nega khlam jingpang obleun kershan bor ka jing im ka jongki dan ki badan ki yeng sem ki jongki ki dan ru ki badan ha ki jaka sumar ki jongki bau bleun dan ka lembat ki bat kershan bor ka jing im ka jongki Tuai nak benta kinong yalam jongari bat kajat benriu ba kinum du jingkermen nrai bagin sya ha ka jing yalam ka jong blai lemba ka jing ka bagi dai ban mat ha kini singi nang tangin duai bo blai un kersan bor bat un bat skam kham tam ya kito ki nong mi khmat ki ba ha khmat ban yale persya ya kana ka khlam jingpang bo blai un don ri ka lembat ki unai ka jing kai ka jing kya hai ki por bara jong ga jing em ga jong ki bat ki wei ki jing duai kat kum ka jing yalam ka jong uman sem ka jong oblei do nyalei lang hoblei ki jing duai pa jong i bab neng sei sen pat wan ha ka por ban ai ngo ye me ko try ya ka jing don kat ka jong me ka jing karshan bol ka jong me ka jing em ka jong hi wai ka pang oblei men don kat kham ka pang ya ki para bangai jong ka balang oblei ki bala dai ban mat ya ka jing pang kham ka jo Jesu laki don ki yeng ki sem ki jong ki laki don hang no ki jaka sya sumar ki jong ki wai me no mino kan jo Jesu men karshan bol ya ka jing em ka jong ki beginang ban IT bat ban sian ya hame ha ki por bara
wanumino nang yai kersian bor kumta kain chai Jesu lembagi sengi ki por baro au blai beginang la ban shan ya hame mau au blai kinong ilam jang ka balang ka ri ka jai pen ri rang jang ini ki jing ek jing le ka dei ban mar kain chai rap ya ki begin shan ya hame kin phai shame kin pan ka bor ka jing start ka bon tang na me bagela ban yalam ya ka balang ka ri ka jai pen hakum ka ni ka por ka ba ek badap ki jing e ka jing le kain chai Jesu bandang ye kersian bor ka jing em ka jang ki Mauru au blai ki toki nong trai mission au blai oi ki toki nong trai ki ba khmat e au blai ban ya khun persya au blai ya ka khlam jing pang ha ki ni ki sni tuai ka jing don ka jong me ka jing ka shan bor ka jong me men ai ki ka jing ka jing kha kan trai oi ki la ino la ki jong ki yeng sam ban trai kan trai ban pen em ni ki wei pat ki men sim ka ba ka dor ka shan bor ba don ka lem bat ki kum ka ni ka por au blai ki la ban siu ai ti bat chen ya ha me ki por ba one we not can try so sin pat na ei don kat ka ri ke jai pni kum ka ni ka por au blai ba ka per thai ba ra koi ba ke kan mau ban phai chme ban wa ti ka khmat ke jang me ban yo ka bor ba ka jing rap ka wan tang na me u try bu na pan em jong Jesus Christ one we not na ei don ka so sin pat au blai ye ke ba ra ki bang la pan da ba ka jan me ba kan long da ka jing ka khu ka jing don kat ka jang me is na ka khu so sin pat ya la ka jong ka balang binang la ban shakri me ha ki por baro jong ka jing em ka jong e snow so sin pat au blai ka jing dwai ka jing ka pat ka jong e ka bang idam bang i pan ka pat ki ne thang try no pan em jong Jesus Christ ban ta la ka taro amen ngai skam blai la kar khu ba don kat lam ma ka ni ka program sa sai sin pan ngai khu blai ya baro kinong simanta Kevla pendap ya kane ke program ha kane ke janmit to bulai unkar khu bat don ringkat bat kerpang ya ka khubor lembai sto lendans im ibala wan ra pedeng jong ya ka ne ke janmit ba crunch phang ka jing ai ka jong kaisar ka bangi dai bana ho kaisar bat ka jing ai ka jong bulai ka bangi ha ban ai ha bulai sai sen pan ngai khulai ru ya bara Kita ke penbet penbiang ya kan ke program online service nak away ke por sikoi ke por boleh undang kat bat kersan bor ya ka jing em ka jongki to boleh on ker khulang yangi bara te kan ke por ke menta yo banya wai sakawai ke jing roi ka basan spa khat riu Chong nga ba ro phang nam ka chong me ken pen ya ki ti chong nga trai tu shin ban tre kam ka ching pen em ko cha chong nga ru ko trai lem wai ka ching sa wa chong nga shin ma ngan ya ro la u sim shen tur chong nga to pen da ka tim chong me ngan ya la chong ya trai tu shin do no chong nga kan snow kim ching nang chong nga pen don cam ban pen ken tiêu la kanan mon ka chong nga trai tu
to kan ka por ka manta ngin yo ban pediang no ya ka jengkar khu penwai bat kwai no jong ne ka por to ai ba jingai ei ka dap yang ga jong utrai nong penem jong Jesus Christ ka jingi ba ka jong ublai pa lam ka just lok bat chang ba pen sei bor ka jong man sem ko kan long ring ka lam man ngi hoi lam bat ki runget ki badam ba chakri me gal ri bat hak lang satlat ka prathai na du manta bat sedu ke atabam ju kur ro amen.